ke step ka bedap da jing kermen bat jing sup yang abat ipi ai ko belai pi haga kerteng ka patiang tambat ka dan por jong Jesus Christ ke devotion hag ni ke step kalam balai ni mat ya ki jing balai ni mat ya ki jing ki perlu bi ngan kali kini ka wei ki jing kali kat nungut na pedeng jongi ki bakamen ki ba pedang dan ki ba hun habengi mat ya ki jing kat nungut na pedeng jongi ki bakamen dan ki ba pedang dan ki ba hun dan ki ba kemen ma habengi mat ya ki jing ngani thoi pi ka wei ki jing yo thok na si sil dan ka wei ki hima kat bonus iem udang yai nanti ola pai gini kinong terai jung bakin bo ya wei mau hagalenti kata kelenti kedai kelenti yai breu kelenti yai kijat ke baki breu ke syai yai nang ta segi jaka baki terai kino ki benta ti kat bau nus hadin bau nus iem ola dep habo kumta ola yai na segi yeng kisam jung kat banang mi ki por kisngi ki mi ki breu kinang wan hang ta ban anda kila wan kili iya to mau ti anda kili iyo to mau kini ki breu parok kila senang ban kenyum ya nus iem kila senang ban kena ban blame you ba balai nus e ma umpet ya kini umpet kumtai ki ong ma ba umi ba unu mau ula wit hagani kelenti yai jat jongi ti omdon wero ba persyang dane ba ban penkenria atau mau syarot ti kumta ka yai long ti hagwai kasngi lawan wei unong rep ti anda unu nong rep ula mau la thai ba ti anda loi iyo no mau ba udon halenti ti bat utau nong rep ura rengkat bat ki johor ni ti anda loi i ubo ikata ki jingket jong u ki johor ramadan palu sedang pan persyang pan penkan ria utau mau ni nong rep ki jing jale ki jing yak sai ki jing trestom jong u ulala pan penkan ria ya utau mau syarut ki perlu pi hadin ke ai ka beja pitep hadin ba uni u nong rep ledep ban penken ria yu nu mau kalong ba wi i hangta haba hadin ba penken ria nang ta wi i ba hangta haba don to mau ya ki gol ki kser ki ba nu sim tho angta long ba kino ki bala ban penken ria ne ki ba penken ria yu nu mau ki la ban yo i kata ke kser baro yaki tigi perlu pi jonga ke ai ka bangamut ban ong hang ne kanungut na preng jongi kiba habawan ki jing kanungun apreng jungi kiba kamen lane kiba accept iki lane kiba koloi ban pedang iki kumbaki long lane kanungun apreng jungi habawan ki jing kiba koloi ban complain lane kiba koloi ban question ma balai ngamat jing balai kumta kiba lopi bunsin ngimat si bon ki jing ko slai kijing sitam hakino ki benta bonsin ngi pang ngi sitam bonsin ngi yam ngi khuslai is ngausi pat bonsin ngi khuslai ngi donro ki briu ki penmong ngi pen ngausi ngi yol si ki be ba thonjangi yol si ki nur kino ki penmong ngi pitip balai kini ki ai barok ki ja ki jing im jangi kan mau ba kini ki barok ki jagi hangi namar bani ngidai ki kristan ngidai ki khon jong play ublei u klem qasi kini ki jing banjia ki jing imjangi lani amdei na kanu ka daw ba kini ki barok ki ja ki jing imjangi hanrei ublei u kwa ban pendon kam ya kini ki jing ban pensan ya ki jing lo men sim jangi ban pensan yangi hagi jing ukwa ban pen parang ya ke jing lamba kini ke jing namar ba balai mar bo blai u yang apa ipi pikir mau emba abaki senran jong jisu ki don ha galing ba jisu kendit kawan ki ke eriong hangto ki senran ke sedang ban yak sai ban ya persyang ban ya le ba kila syeptim anda kumta hadin nang to jisu kila kersiu ya jisu la panjai ke eriong hadin nang to ke ka baja kidi ki senran ke ani ai u ni ma pakat ke eriong kadang kok ngu
Uji su pitip perlok ba ulatip lepa makan saja gitu. Mdai ba upan sitam iki ndai kwa iki adu katno kesyania adu katno kinget ya uji su. Kejo yang ngai pi ki perlok pi e chonga. Aba ke jing e ki wan ha ke jing im jongi. Kamut bau belai usyo ni, kamut bau belai isi ni. Handai belai i jingi. Lamba kini ki jing e ukwa bangin syania au. Yo lesi lamba kini ki jing e ukwa yangi bangin nang jan shu. Bangin syania skemo u. Ladangi pai shu habangi mat ki jing e. Kuloi pan yarap yangi. Ukuloi pan juba ki jing duai jongi. Ki perlok be. We must not think that God had made life difficult for us. We must trust Him to use this trouble to make us stronger. Lamba kini ki jing e ublei kwa ini. Dan ni ublei kwa bani I haduk kanu. Ni syania yo. Kata ke jing syania kedai completely. Amdai ban long ban artetin ani tip kanjana ani tip punta. Lamba ki jing e ke bengi ngi kendo ki pensan ngi hak jing noman sim ki pen parang ya ke jinget jengi pat kinang penjan shu ngi show blay pat yo la se ngi pai no blay ngi pai de no blay yo la se ngi im sakama no blay yo la se ngi jan show blay ngi im no blay ndre yo la se blay nang kwa shu ban parang ki jinget jengi yo la se habangi ngi mat ki jing e yo la se ngi pai de no blay ngi yai sakama no blay langba ki de jing mat jengi pangin pai show blay bangin sengau thok ba belu e ngi kwa ngi bangin jot kwa ngi bangin ngin pai shu to ngin nyeu ki jing kerku sudah habangi ha ki jing e bar ki jing tengjo lapan song nang rem ya kini ko devotion naka na ucakap lenong kebanekong dekat par handok pasau ki perlu bi ngin yit elade ngim dai ban complain ngimdai ban ong bangin question yala di paling amat jinge paling imat habangal jan so trai bangin syakri trai paling imat kani paling imat hai kan mau maka jinge le ki bangi mat ki jinge na pensan ini jing moment sim pada ki jinge dai jongi pada trai bleu pendan kami ki jinge ban pensan ini den kata kata ngin pai so jisu ngin aingo dan imat ki jinge ngin aingo yo trai ngin kemen bat pengin nyeu ki jingkar khusuda